Ka Regional Democratic Alliance ka bala syong jingyalang menta daki babun teli ha ka khat khandai tri unno pra araja arpulai ha ka jingyalang ka bala penlong ha Pinewood kalala bandrai ha ka baya dei bad ukur tong mon lang na ka benta ka election MP ka banwan na Shillong Parliamentary Constituency. Hakani ka jingyalang jong ka RDA ka bathau da ka UDP bat HSPDP lawan ban shimenta da ki noi lam ki bahakmat jong ka UDP bat kumjoro na ki noi lam ka HSPDP ka bakan thop ya ki MLA. Kini ki noi lam ki laong baka jingyalang ka long ka basai so bha namar babaro kini ki seng kila la ban pen bat ban shim ya ka rai ban pen yang dau ba Robert June Karjaren unoi lam barim jong ka seng HYC ubla pen ya so LED bat ka UDP kumundu khot jong ka UDP nama korwat. Minta kasih ni la syong ya ka meeting ke Kerpang ha ka bedi bat ka MP election jom ajar Arkusau but ka jikren na baro atli ki party apo kalau majong ka RDA ngirasim ya ka rai ban jet bat ban penpena ya ka kerteng jong ba Robert June Karjaren kumu kandidat jong ka RDA na ka benta ka election MP jong ka Lok Sabha jong stem arja Arkusau but kandidat jong ka first Shillong parliamentary seat nang ni bat aga jo por ka la shimru ya ka rai na kalen jong ka party ba ka sebal jong ka ni election ka banwan ka ba Robert June Karjaren kendai na ka sembal jong ka bom jong ka UDP ni smokman man da yato UP hang ni ba ha ka jing ya kren ba ka jing ya tayo na kabantao kandidat jong ka RDA ki baro ki wandur tang ka way ka kateng maka ta ka dei jong baro la jong Karjaren te ka jing wandur ya ka kateng ka jong iru kumu kandidat jong ka RDA kalong ka ka bopin ya ka dak jong ka jing dia teli jong ki adli ki political party bara ka ju kopor karu kom perkat perdang ke ba ni kum ka adi ngi dan naka benta kan ni MP election ha ka adi meeting nilai simru ya garai ba ka jingte nangkat kan de naka benta ka MP election bat ka MDC election ha ka bede ki mat jong ka MDC election ki meeting ki benangbon ki banginang samai syong ha ka banginang yetil nak benta ke jingbit jingbiang jong ka adi bar ke jingbit jingbiang jong konstitusi level bapel isngodai bat ngi benjur lang nadu basdang balad ununu kandidat wan na ka HSPDP ubang ye biang lang hang ni broadly party ki party ngim jing pher ya ka simbol josing lalu kandidat wan ra na kaliang ka UDP kemud ngila ye benjur lepa hakate ke nyutik Oktober ka RDA meeting jungi jong ni snemi ba ngin le be kata ba ile kut dia ke juga por ngi perkhat bala dangin bu do symbol common symbol ru ka hadu ba ke election commission dani returning officer unio ban alot yangi kan sitom yangi ki art party le ni ka RDA ban ipen size ki pai ba pol balingko kataro kalong ka jing ini tenrei da ka bensim jong ka jing ye trelang da ka bensim jong ka jing ya burom mar kaliang da ka bensim jong ka jing thung ban donno kataka jing ye teli jong ki party rilu ban ya trei na ka benta ka jing ha jong ka jai bri bro ko wei ban jong ka jela ni da ka jing ye sur bensim ni kintu ya baro khoi nongkit kam ki nomik mat baru koi jong ka party jongi ke speed pi ha ke ni kren ka ba parkati ban ong ba tong ini benjur iya kan ka MP election da symbol jong ka bom te kata kalong ka jing ya kren ka ba ni ya kren ba
ngile ya tai bah bat ngile menjur lang te kata kalong kajing pensengau na kaliang juga SPDP bat ngakentu ya baru khoi kini ki nong kersan jong ke parti ru bakin ni telang namang ila dapat telang ru hakatai ka MP election ka ulada bat ngile telang ru haka MP election hakistem ke mensua te ni kwa bakri telang kanang janai da kata kajing ya boromar kaliang kajing ya telang ka bajam jong ni ki atli ki parti hakat setri jong ka ati